ma nga kwah ban pynshai hapdeng jong ngi ïa kane ka por kaba mynta ka long kaba nga sngewkmen ba ngan ïohi ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Amlarem. Phi wan katne ngut ha kane ka por, katne ngut phi ïadon ha kane ka jaka. Bad ngi da sngew na ka liang jong ka party bad na ka liang jong nga ngi dap da ka dohnud kaba sngewnguh ïa phi ïa kane ka rai bad kane ka sienjam ka jong phi ba phi mih shakhmat ban ai kata ka kti kamon kti kadiang jong phi ban wan ha kane ka por. Nga ngeit skhem ka jingwan jong phi dei da ka dohnud baroh ba phi wan ban ai kata ka jingkyrshan. Ngi la ïohi ïa kata bad nga ngeit skhem ba U Blei u la ktah ha ki jaka kiba bun bad kane ka dei kawei na pdeng kaba U Blei u leh phylla hapdeng jong ngi baroh ha ka jylla ka jong ngi, khamtam ha mynta ka por kaba ngi don ha ka shnong Amlarem. Te ki khun kynthei, nangta ki longkmie, ïa ki rangbah, nangta ïa ki khun samla, khublei shibun ïa kaei kaba phi jied ha kane ka por kaba mynta phi kham leh ïa kaba bakla. Kumba nga ruh ka dei kawei haba nga jied ban don ryngkat bad kane ka party ba nga ainguh shai ïa U Blei lyngba ka jingïalam jong i Bah. Ngi ïohi ïa ki kam ki jong ngi, ngi ïohi kaei kaba i la leh, ba haba nga jied mynta ruh ngam sngew babe. Namar balei? Ngi tip ba ngi don on the right track. Lane ngi don ha kata ka lynti kaba dei, ba ngi don ïa kata ka jingangnud kaba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka jylla Meghalaya lyngba kata ka jingsynshar khadar kaba khuid. Ba nga ngeit skhem kane ka jingjied ka jong phi ruh ha kane ka por, ha kane ka shnong, nga ngeit skhem kan wanrah ba phin ym babe ha ki snem, ha ki sngi ki ban wan, bad kan ym dei tang ïa phi ba ïa ki nongshong shnong ha kane ka jaka, hynrei ïa ki khun ki pateng ki ban sa wan. Namar kane ka thma ka dei ka thma ka jong ngi, ym dei shuh tang na bynta jong ngi ha kane ka pateng kaba mynta. Hynrei ha ki pateng, ym dei tang hadien 5 snem ruh, hynrei ki pateng ki ban sa wan, ki longdien ki mandien ki ban sa wan ha ki sngi ki por, kin ym klet shuh ïa kaei kaba ka rwai jong kawei ka longïing, jong uwei u briew, ba ngi ngi shim ïa kata ka sienjam kan make a difference. Lane kan wanrah kata ka jingkylla shisha, ba kata ka dei ka rai kaba ngi shim, kata ka rai ka jong ka jingshlur, ka lynti kaba beit bad kaba hok. Khamtam ruh nga kwah ban kren ïa ki khun samla. Kane ka dei ka por, kaei kata ka jinglong samla? Ka jinglong samla ka dei kawei ka por kaba ngi ngi pynkhreh. Don ka por kaba ki kren ba ki samla mo, ka dei ka por ba ngin enjoy, ba ngin pynlut ïa kata ka por ka jong ngi haba ngin enjoy ïa lade, lane ngin leit ban leh kmen. Hooid, kam dei kaba bakla ba ngin leh kmen. Hynrei ngi dei ban kynmaw ruh kum ki khun samla pat de ba kane ka por kan ym wan shuh, ka wan tang shisien ba kan sa leit noh, ba ka por ka rta ka long kaba kongsan. Ba ngi kum ki khun samla ngi kwah ban ai ka jinghikai ïa kiwei ruh ki khun samla ba ngin ym im, ngin ïa im phikir ba un ym don mano mano ba lah ban kynthoh, ban kren ki ktien mo, ban kynnoh. Ha ka por jinglong samla bun ngi shah kren beiñ ba ngi shim ïa kita ki lynti lane ki sienjam kiba bakla. Hynrei to ai ba ngin long kita ki khun samla, namar kane ka dei ka por kumba nga ong ïa phi, ngi wan tang shisien, ngi ïoh tang shisien, ba wei ba kane ka por ka la leit, ka la leit. Lada ngim nang ban pyndonkam ha ka rukom kaba dei ngin sa babe. Hynrei ngam kwah ba ngi ngin babe. Khamtam ki nongshong shnong, ki khun samla jong kine ki hapoh Amlarem, ba nga ngeit skhem phi ba don ha kane ka jaka, phi shim ïa ka rai kaba phin ym babe. Ba hynrei ngi kwah shuh shuh ba bun nangne kiba bot ki bym don hapdeng jong ngi kiba ïohi lyngba ka platform jong ka social media ha kane ka por ba ngin wan kum ki khun samla, ngin shim bad ngin pynkhreh ïa ka lawei ka jong ngi. Hooid, ka donkam kaba ngin leh kmen, hynrei ngin ym kmet pat ba ngi donkam ban shim pat ïa ka jingkitkhlieh ha ka lynti, ha ka rukom im kaba dei. Ba haba ngi ngi leh ïa kata, mut ngin ym babe kin shirta bad ngin ïoh pat ïa kata kaei kaba ngi ngi angnud. Namar haba ngi la pynkhreh kaba bha, ynda ngi la poi ha kata ka sienjam, ynda ngi la poi ha ki por ki 30, ki 40 snem, ki 50 snem, ngin ong ngi khlem pynsyrwai kato ka por ka jong ngi kiba ngi ngi leit. Namar ha kiti ki por ngin ym lah shuh ban leh bun palat. Hooid, ngi dang, ngi lah, hynrei kaba pynkhreh hi ka dei kane ka ïa kaba mynta. Te kane ka message kaba lyngkot kaba nga kwah ban kren sha ki khun samla, ba ki longkmie ruh kumjuh, ki dei ki longkmie kiba long kiba tei ïa kata ka ïing, ba ngin tei ïa ka ïing ka jong ngi ruh da ka jingstad, ka jingshemphang, ba ngin ai ka jingsneng, ka jingkraw kaba dei na bynta ki khun rit ki jong ngi kiba don ki hep barit ha ïing ha sem. Mo hooid ngi ngeit skhem ba ki kynthei ki dei kiwei kiba lum kiba lang, ba ngi dang kwah shuh shuh ba nga ïohi bun ki khun kynthei ha kane ka jaka, ngi da ai mynsiem shuh shuh ruh ïa ngi ki khun kynthei ba ngi dang leh. Hooid ha ïing ngi pynkhreh, hynrei ngin ym klet pat ban pynkhreh ruh ïa ka lawei kaba dei kaban sa wan, ha kaba ngin shim, ba ngin ai mynsiem ïa ki khun ki kti, namar bun sien ki khun ki noh ba ki leit sha ki kmie ki kpa, ha, ban ai kata ka, ban shim ka consultation, ka first consultation, ba ki nongai buit, ki nongai idea mano ba dei, kan ym dei, kan ym mih na bar, hynrei ka mih shane na ïing, ngi leit na ki ïing ki sem te, nga kyntu kynpham ruh na ka liang ka jong nga mo, bad na ka liang ka party ka jong ngi ruh ba ngi donkam ïa ki longkmie shuh shuh ban pyni ïa kata, khamtam lei khnang ynda, namar balei kane ka ïadei bad ka synshar ka khadar. Wei ba ka longïing ka bha, wei ki khun samla ki bha bha, wei ka ri ka jaitbynriew mut baroh na ngi ngin ïoh mad ïa kata kaei kaba nga bad phi lada ngi kwah, namar bun sien na ngi ngi kwah ban im ka jingim kaba kiew. Ba ha kano ka lynti kaba ngi kwah ban kiew. Hooid ka lynti kaba shortcut. Ngi lah ban shim ka sienjam kaba lyngkot mo, ban ïoh noh ïa kata ka nam ka burom lane kata ka successful life lane kata ka jingim kaba jop. Hynrei lehse ngin sa babe pat, namar ynda ngi la poi hangtei lada ngi shim da ka sienjam kaba bakla. Hynrei ngim kwah ba ngi kwah ban hikai ba ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi, ki nongshong shnong man ki shnong kiba don ki kyntoit shnong kiba rit kiba heh ha baroh ki jong ka jylla Meghalaya jong ngi, ba ngin long sa shisien pat ban wanrah shisha ka burom naduh na ïing ha sem, ha shnong ha thaw, namar haba ka shnong ka thaw ka ïoh ka burom, ba ka ïing ka sem ka ïoh ka burom, mut ka jylla bad ka ri hi baroh kawei ngin ïoh ïa kata ka burom. Ba nga ngeit skhem ba baroh na ngi ngi kwah ban ïohi ïa kata kaei kaei kaba bha nangne shakhmat. Ba kata kaba bha ka dei da nga bad phi haba ngi pynkhreh. Bad khublei shibun, nga ïohi katne ngut phi don, kata ka dei ka rai, ka step kaba phi la shim, ba phi la jam, ba phi la rai ba ngin jied ïa kaba bha. Bad kumjuh ngi ngeit skhem ruh kumba ngi jied ba ngi rai ïa kane ka step ba ngin don ryngkat bad baroh kiba ïohi ruh ïa ngi lyngba kine ki social media platform. Ngi kyntu ïa phi ruh ba ngin ïa dang ïa ai kti kamon kti kadiang khnang ba ngin ym ong chesh phi jin ba ngin da la leh. Nai ai ba kata ka kyntien kan wan ban jia, hynrei ngin ïa wan noh mynta, kane ka dei ka por ka jong ngi. Lehse ki por barim ngim don mano mano ban pyni ïa ngi kata ka lynti. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei shisha shisien, ba ym dei ba nga pynsarong ïa i Bah Ardent, hynrei i la long ka nuksa ha kane ka political field mo, kaba ngi ïohi ba i la kren shisha sha ka ri bad ka jaitbynriew, ba i long shisha ka role model ka jong nga ha ka jingim ka jong nga, ba shisha ba ngi peit sha i bad ki party ka jong ngi mo, bad ki nongïalam ki jong ngi kiba ha khmat. Ngi ainguh ïa U Blei shisha ba kane ka mynsiem, ba nga ngeit skhem ba nangne shakhmat shuh shuh ngin nang pynkhlaiñ ïa ki jaka ki baroh kiba phi, ngi ngeit ba phin dang ïa ïoh shuh shuh kata ka mynsiem, ban kata ka mynsiem kaba shlur, ym ha kiei kiei kiba sniew. Hynrei ka mynsiem kaba shlur ban leh ïa kaba bha, wat la ngi shah kren ong, oh, te ba kwah ak bha, ka bha ba ong ba ak bha. Namar khnang kata ka jingak bha ka jong ngi kan pynkylla ba baroh kin sa phai khmat, ba kin sa nym babe pat kita kiba pateng, kumba ngi kren sa shisien, ka pateng ka long kaba donkam haduh katta. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi baroh.